ko hen men ko para ba yet ngai ka jing kublai ya phi iwei pai wei ki ba phi lawan bat kit khia barapor banwan sakane ka jing duai ka bakarpang sakane ka convention ka balong chisin chibnai nganget ba phio bun ki jing kerkhu na uplei phio bun ki jing yarap na u namar katkum ka jing ngai jong phi uplei un ai ya phi ngai ka jing kublei yo fra jobi director jong kane ka center fra Nicholas bat padar ba sendrop ba yarap lang hangne ki padar ki bawan ban yarap man badon ka convention ya phi ki reuniam ki sister bi baro ki brother jongi bat ki katekis ki nong trai balang ma phi kerpang e ki long kimi ki long pa ki samla bat ki heb barit ujisu ukhot yangi kumba ulakren ha ka chingpule ka baning kong uang ublei ulapha yau hosea da ka baong ale yang ini le sautrai ale yang ini le sautrai kine ki kentien jong ka jingkhot ngin le sautrai menta pilawan hangne namar kade ka jingkhot jong trai ale don ki parlok jong phi ki balakhot yang ngin le sa convention pilakhot du yakiwe ya ngin le sa ka convention yang ngin le banduai yang ngin le saying mane hagasngi jong trai yang ngin le jingaseng ha kisngi badon jingaseng haying hasem hapo chnong yang ngin le kane kade ka jingkhot ka jong phi ya ki parlok ki parajor kade ka jingkhot ka jong ublei balapha ya phi ban khot yakiwe baladama phi plus ngap ban wan sha kani ka jinga kendu ya ublei hangta pinsayo kai pinsayo ya ka jingpan im hadin arsngi unsapen im byang yangi ublei unsapen im yangi ublei unsapen kot yangi ublei unsapen byang yangi ublei unsapen mipat yangi ublei unsaai yangi ya kata kabainong kabakrau kani kaba uhosaya ukren yangi menta kani ken kabdei banlong na kabenta jongi ko henmen ko parabi kaching wan jong phi hangne kadei kane kaching yakan du ya ublei namar ublei uye yangi kaching kwa jing wan jongi menta kadei kata bangin yo ya kaching ko jingkia met bat mensim ngin yo ya kaching map na ki pop jongi ngin yo ya kaching isnei na ublei bad ublei ule ya kata wat ju artatien ko henmen ko parabi namar ke ei ka ba pikran ublei unsale na ka benta jungi ke ei ka ba pidwai unsale ni akata ka ba ma pidwai teken mau haga gospel ba menta gasngi ka jing dwai jungi kamdei banlong ka jing sarong ka panhiar arsut yangi ngiyos ngeu ya kita kai gospel kabau Jesu la yathu yangi shaphang arngut ki briu ke kita ki briu wei dei Pharisi wei pat udei unong krong khajana u Pharisi ulalej hakmat jing mane ulawan uda poi sha kaduan bat uda yeng hangta uda ong yak tu ki kentin koblei ngai ngu yame bangam long kum ki wei pat ki briu kinong kini jubor ki bom hok kinong klim ne kumbalong une unong lum khachna nang tau yathu yo blei wong kumno nga shajen it arsin sitayo bat nga ai sibenta na ka sipau na ka jingyo jonga kane kade ka jingkop jong u ban yathu yo blei ko henmen ko para hato ublei unom tip ya gadonut jonga jongpi hato ngedon kamban yathu ya kata kaba mangingile
ublay ulatip ya ki barok bangile utip ya gado nut chongi utip ya gejingmut ceperkat chongi balai ngida ngau sarong ban ya thu ya kata ga jingle na kata ga daw ngi jio ngau barabor bajuong haba phile bha yano lane pi ai isnei yano da kakti kamon jongpi ai kakti kadyang kanom tip ya kata ka ba kakti kamon kalale namaru blai utip na dong sadong shua ba phin pan ong ujisu nga tip ya gejing temu jongpi nga tip ya kadonut jongpi ngem don kam ban pen pau sarong hagane ka perthei ya kata ga jingru blai chongi ya kata ga jing le bha chongi ublay ubalatip ngim don kam ban keren kata ngim don kam ban penrem ya kiwei ban yoi ba kine kidei kita kinong pop kine kidei kinong klim kine kidei kinong pop bakraw kine kidei kinong tu ngim don kam ban bishar mangi ublay ulatip ya kata ngam don kam ban lajong banga nga kamre ublay manga ban ya kane ban yaune ngam don kam ban ong kita barok kidei kicing sarong ublay unom pedang ya gacing sarong nangi kikun chong unom pedang ya gacing duai chongi unom pedang ya gacing ai chongi ladangi long ki basarong ladangi kwa ban pen pau ka perthei bangale ya kita naga bentaki wei ngile ya ki baro naga benta gacing penim ba ublay utip ya ki bangile kan mau ublay uyo iyangi ladangi don haga caka badum ne haga caka basai ublay udon badngi ladangi don hapo kendau ne hajrong kendau ne syapneng ublay udon badngi namar ublay uyo iyangi om don bala ban buri na ublay om don bala ban buri na u ngim don kam ban penpau ya kita kacing le jongi hakmat jongki priu namar ublay ulatip tena mar kata ko henmen ko para beet phai shau blay da kan ching snaurit da ka ching iet bat da ka ching sbun bat da ka ching snaurit da ka ba long kum une unong krong khajna da ka ba ulale ayu ngio snau wang kumno unong krong khajna ulawan saying mane ulayeng sajngai umnut tang bandrung hapo yeng mane ulayeng nasate sabar bad ula ong kumno ulatit yala kasyadem bad ulaong ablay to isnay yang unong pop ablay to isnay yang unong pop teu jisu wang kumno ya kata kacing duai jong une unong krong kacana ujisu wang ulaong happy ba uneu briu ulaong hangi yathu hangi ba uneu briu lalej phai shalaying uba lapen kesan yalade ula syak penrem utu parisi hendrai une unong krong khajana uba lapen rit yalade lapen kraw da uplay teu jisu wang yauta uba pen kesan yalade uba pen kraw yalade unsa syak penrit bad uba penrit yalade unsa syak pen kraw uni unong krong kajana unong pop ubala dwai tang si sentence daga bawong ablay to isnay yang unong pop ulayo ya gajing kraw ula pen kraw ula lej pai sayang daga jing kemen ula dab daga jing kerku daga jing ai ula hun ula kemen bad ula pendap ya u da kecing ai paro pi ko men ko para kecing duai chongi kide ban mi nakado nut chongi kecing duai chongi kide ban mi nakaman sim kabanga trang ngakwa kecing duai chongi kamdei kata kaba manga ngan sukren ngan suhala henrai kecing duai chonga ngan hala da kecing kemen da kecing sngohun da kecing nget kabawan nakado nut chonga namar ngatrang ngakwa ya kata ai bagi cing duai chongi kenwan nakado nut kabas ngaurit da kado nut chonga cing trang ga cing kwa
ya kata bangadei banyo ablei to isnei yang unong pop ngalong unong pop ngampet na kabenta kita kiwei kintip yalade handrai ngalong unong pop ablei isnei yang unong pop kini kicing duai ke bakrau bat ke bau layo nam layo jing penkot layo jing isnei layo jing map namar kani karukom duai kohen men ko para pai shalade haba piwan ban duai man kapor haba piwan sha kani ka convention haba pilej ke jing duai haying mane lada pi duai halade pi don hangno to kan mau baga jing duai jong pi kade ban mi na ka do nut pide ban kren yau blei kumbangi kren para briu dei ban kren artificial kumbaong ka pareng banga kren yau blei long kumbangam yo i handrai nga kren yau blei namar banga yo i yau blei ngi di ban kren wala da pidon marwei handrai pi kren badu blei pidon arngut badu blei badu jisu kren yo bunsin hagi jing duai jonga ngong ya pi kicing duai baka balang kabu ngide ban but bat ngide ban yaj man habang ngidon jing duai step ngidon ke jing duai step ngidon ke jing puson ngidon jing puson ke tin jong play ngeduai haga jing duai no sngi ngikan mau ban duai yaw angel try men step ngiduai angel try ngilech cakamas janmet ngiduai ke jing duai men no pai sngi lani ke jing duai janmet bat shua ban letia ngedwai rosari bat ngedwai ya gejing dwai mit henry kini kidei kibala bu naga benta jonga bangan dwai henry kei kaba kham krau naga benta jonga bangam donpor kei bangale ngakren yau jisu kumba kren parlok ngong jisu menta ngade ban le kani kakam subha kren mame subha yarap mame Sobha le mame nga ngamlong ei ruem kren mame jisu ya kamaria ngong barabor mei peneng pidon bat nga pilong ka kimi chunga pidon hang nei em ladang ating ladang adon kano jung sir ngong ko mei pidon hang nei bat nga piarap yang naga bentakan ni pat ke baro kilong kiyat bale namar ngikren ngakren yau jisu ngakren ya kamaria pikren yau jisu yau ya kamaria kumbatei ban kren pidon gajing ngausi kren ngas ngausi menta ngas nguk thang penmi lut kren hau yau jisu pisnguk kemen ong yau jisu ya kamaria kublai shibun ngas nguk kemen menta gasngi ngas nguhun menta gasngi ong ya ki kublai shibun hakano ka benta kadai ka jingkren ka jongpi ya uplay kata kadai ka jingdwai ka ba pm pitrei piyat hangno henrei pikan mau ya uplay te kane ken ka jingdwai long ki bas ngaurit ha ka jingdwai dwai da ka donut da ka mensim dwai da ka jinget kren da ka jinget kren daga jing snaurit kren katkum ga jing snau don kam jong pi ya ublei hangta pin sayo ya ke ka badon kam haba piwan ban ong ya kilendo ban duai shania ya kata ga jing duai bakila duai naga benta jong pi bat ke jing thmu jong pi pin sa urlong bat ma piru duai ngapan ya kane ko blei ko jisu ya rap ya nga ya kane pin sayo ya kita baro te kon men ko para ublei unsapan krau ya pi unsaai ka nam ka buram ya pi unsaai ha ka bari unsapan krau ha khamat jong ki weiru namar ka jing sarong ka de ka jing bie ka jing snaurit ka de ka jing stap pet ya ki breu ha ka ne ka perthai ki basarong kilong ayu kimlong ai ruem kilong dakong pong penban kacing sarong kapen rem yau briu ya kabriu kacing snaurit kapen krau yau briu ya kabriu kai kanam kaburam
kin yo ya kata ka cingkemen ka bapura tena mar kata ko henmen ko para long ki bas ngaurit hakmat jong ublay namaru blay tiblot long ki bas ngaurit hakmat jong ki para briu wat cukup hakmat jong ki para briu ngim long ei ru em ki wei ki long kam krau ban yanga ngan long ngam long ei ru em hakmat jong pi handrai ublay un pen krau yangi om dei ba mangi ngin pen krau handrai ublay un pen krau ya pi haba pilong ki bas ngaurit tena mar kata tongin tuai hau play da kicing snaurit ai ba kamaria kabala yo ya kane ka cing syahi kai ban long bas ngaurit kala penrit ila de kmat jong play ai bau jisu bade usim bade ublay jong kane ka perthei henrei ula penrit ila de hakane ka perthei ulong ba krautam ulong ublay henrei penrit ila de tena mar kata tongin yo jingi kai da ka bangi im da ka bangi le da ka jing im ka ba snaurit hakmat jong ublay hakmat jong ki para briu to ka maria tesuti kan ya rab kan ya sajlem na ka benta jongi en ya ro ya Yesus Kristus.